ngap dan sobai pi ki parlo ki bistran ban page ya ka video ha ka channel pynjop ka Austria ya ka Fran Pait ka khmut kalen Mbappe enmi madan u Cristiano Ronaldo ha ka jingle kai shibet ka stang snya ka jingle kai ha ka Euro ka balong mlin kamit hapden ka Belgium Persia ya ka Slovakia kala job ya ka Belgium da skol anot ha ka jingle kai wala ka Belgium ka long shisha ka baklan bor Andre ka Slovakia kalio ban tep ya ka shikol tang ha kamit ka banyaw jong ka class step lengba uskran sibat hadu badakut ka jingle kai ka Belgium kam shom lala asu ban pai ka ya ka skol bat lengba ka jing job ya ka Belgium ka Slovakia kalio kur ya ka light point na ka group E ha ka wai pat ka jingle kai na ka group D hapden ka Austria Persia ka Fran ha ka baka Fran kala job ka Austria da skol anot kanai ka jing job jong ka Fran kadai hi ka jing pynjop jong kari Austria namar ya kanai ka skol kumbak la tep hi da orang lekai jong kari Austria wobar ha ka mit ka light pra bat hashwa ban kut kanai ka jing lekai urang lekai kan sai jong kari Fran kalian Mbappe ulangat ka jing mensau hadin balakum tengku ya ka terpeng jong player na kari Austria ha ka baka khmut jong u kala Pait bat kat kum kitalong kubor le tu bau kalian Mbappe unum tre bat le surgery shushu kitalong kubor klia turu bau kalian Mbappe nak mtaki artli ki jingle kai ke bidang sa ha ka group stage un saya likai dak ba udeng ya kamas bat haba pai shaka jingle kai ha ka Euro mtangka sngi na ka group E ha ka por khandai lipo pm ka Turki kan saya kun Persia ya ka Georgia bat ha ka por khat ar lipo em ka Portugal kan saya kun Persia ya ka set se lane ka set republik bat kat kum ka jinga tu na kitalong kubor laong bau Cristiano Ronaldo un sayo ban mi banan nadu ka basdang ya kari Portugal ha ka jingya kun Persia ya ka set republik ka badai ru ka jingle kai ka beningkong jong kari Portugal ha ka Euro arca arfsau na ka group E te parlo kumbang ya penalty bau Ronaldo unyo ban tap goal man la ka game bat ha ka ka jingle kai Persia ya ka set republik ka ban salong shibit ka stang snya ha to u Cristiano Ronaldo unyo nem ban tap goal bat ula nem ban yalam ya ka Portugal ban job ha ka jingya kun Persia ya ka set republik bat ya ki to ki parlo ki bakwa ban pe ya ki ne ki artli ki jingle kai jong ka Euro mta kamit lingba ka mobile phone pila ban pe lingba ka ne ka link ka bangala de ban bu hapo ka description bat hapo ka comments box jong ka ne video te parlok tang ki ki khubor ngangai ba phla sengothu ngin sai kendu ha koi pat ka video khuble shibun